Na ka bynta ban ïoh ïa ki symbai jhur bad ki kor ki bor ban trei ha ki jaka rep jhur rep soh, leit ban thied ïa ki symbai jhur bad ki kor ban pynrep na Stanley Roy Construction kaba don ha syndah jong ka madan Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah ka Bethany Hospital Nongpoh. Lane phone ha ki nombar 825801266 bad 8794924467. Na ka por sha ka por la ju sakhi ïa ka jinglah jong ki khun samla na Ri Bhoi District ban pynmih ïa ki phlim jingrwai bapher bapher. Bad ruh kiba don jingmut kynthup ïa ki jingrwai jingïeit, ki jingrwai ïathuhkhana bad kiwei kiwei. Mynta ka sngi, na Ri Bhoi District, ar tylli ki jingrwai la lah ban pyllait paidbah ha kajuh ka por kaba la shim bynta da i samla Ibanri Syngkli. Kawei ka jingrwai kaba la ai kyrteng Lynga, kaba i la shim bynta kum i puron, ha kajuh ka por ruh kum i nongrwai, kaba i la rwai lang bad u Bah Stanwell Manih. Ha kane ka jingrwai, ki nongshim bynta ki kynthup ïa u samla Kyrshan Khymdeit kum u tyngshop, bad i samla Ibanri Syngkli kum ka puron. La wan ban pyllait paidbah ïa kine ki ar tylli ki jingrwai da u Pa'im W Syiem Nongshai uba dei u Sirdar jong ka Nongpoh Sirdarship, bad u Bah S Marsing uba dei u Deputy Commandant jong ka 6 Battalion. Ha ka jingïadon lang jong ki nongshim bynta ha kine ki ar tylli ki music video, kynthup lang ruh ïa ki bahaïing hasem jong ki. La lah ban pyllait paidbah ïa kawei ka jingrwai Khasi kaba la ai kyrteng Lynga, bad kawei pat ka dei ka jingrwai Phareng kaba la ai kyrteng Let Me Be There, kaba dei ka jingrwai jong i Olivia Newton-John. Ha kane ka por ka mynta, ngam lah ban ai khublei ïa i la ba la pdiang sngewbha ïa nga ha kane ka por, bad kumjuh ïa u Stanwell Manih uba la ibit ha kane ka por khyllipmat ka mynta. Nga ai khublei ïa i Sir S Marsing ba long uwei u rangbah na ka dong Ri Bhoi jong ngi, bad nga sngewsarong hi ruh, mar sngi nga sngewshngaiñ ba nga ïoh ban lum kum kane ka jaka, ba ngam tip kaei kaba ka jingthmu ha kane ka por. Hynrei khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi, ka jingai mynsiem ka jong phi, ïa u don bad ma phi. Bad kumjuh ruh kane ka por, nga ai khublei ïa ki media kiba ma phi phi, ba don sawdong jong ngi, bad kine kine ki para, kine ki khun samla, ki don hapoh ka dong Ri Bhoi. Bad ngam lah ban ai khublei ruh ïa ki tyngshop ki puron, la ki long kiba dei kiba ak, kiba dei ki supportive. U Blei un don ryngkat lem bad ma phi. Nai pyrkhat ïa kaei kaba shadien, nai pyrkhat ïa kaei kaba pynïaid shakhmat. Shibun kiei kiei phi ïoh ban shah kren hapdeng kita ka jingïaid ka jong phi. Hynrei kaba sngewthuh ka long phin jop lada phi dem khuid ha ka kam ka jong phi. Ha kane ka por ngam lah ban ai khublei ïa uwei u rangbah, Romeo Marchiang, ba dei u coordinator jong NYK, wan ryngkat lang bad nga ha kane ka por, bad ngi don hangne Mister Amara Sela, u paralok uba ngi la ju leit pule, leit skul, ngi la leit college, ngi leit law, bad haduh mynta ngi don la ka jong ka profession kaba ngi don. Ba dei ruh senior advocate ba don hapoh Ri Bhoi District. Te ha kane ka sngi ka mynta nga don katto katne ban ong haba ïadei bad kane ka profession. Teng teng haba ngi ïakren ha ki kam, U Blei u thaw ïa ngi la ka jong ka jong ka dur, bad la ka jong ka jong ka jingmut jingpyrkhat, la ka jong ka jabieng. Bad kumjuh ki kam ruh ki long la ka jong ka jong. Ngim lah ban ong ba ngin leh kawei ka kam, ngin leh lang baroh, hynrei ngi don la ka jong ka jong ka sap. Ha kane ka por kaba mynta, kaei kaba nga mut ban ong na bynta kine ki samla ki jong ngi, ba phin nang ïatur shakhmat, kaei kaba donkam ka long, sangeh noh ban sheptieng kaei kaban jia kaba sniew lane kaba bakla. Ngam ong ba sniew, kaba bakla. Sangeh noh ban pyrkhat ïa kita baroh. Hynrei kaei kaba nga mut ban ong, to long kiba sdang ban peit na ka phang kaba phyrnai, kaba phang jong ka jingjop, kaba phang kaba wanrah ïa kiwei pat ban pynlong ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ban ïohi ïa ka jingthmu bad ka jingmut jong phi. Bad pynïaid lynti ïa kata ka jingpyrkhat ka jong phi ha kaba dei biang, khnang ba baroh kin ïoh ïaroh na bynta jong phi. Bad kam kut hangta, kane ka jingpyrshang ka jong phi, haba phi pyrshang, kane kan ïalam ïa phi sha ka jingpynjanai. Bad kumjuh ruh, wat nym ïehnoh hapdeng ka jingïaid lynti jong phi. Namar haba sdang hi bad ban ïoh ïa kata ka thong kaba phi don jingthmu, kynmaw kam dei kaba suk, ki don tang ki shah suda. Hynrei kita ki shah ki ban pynlong ïa phi ban wanrah ïa ka dur kaba thymmai, ka dur kaba kiwei kin ïoh ong, ba kiwei kin ïoh ïaroh. Ym dei tang ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka shnong ka thaw ka jong phi, ïa ka ïit ka hima kaba don, kaba dei ka jong phi, bad khamtam ïa ka dong Ri Bhoi baroh kawei, bad kumjuh ïa ka Meghalaya bad ka Ri Khasi hi kumjuh. Ai ba kita ki paia kiba skhem kiba don hapoh jong phi, ki paia jong ka jingïeit, ka paia jong ka jingkyrshan iwei ïa iwei bad u paia jong ka jingshaniah. Ai ba kumne u paia u long shisha u paia uba skhem ha ka jingim ka jong phi. Bad kaei kaba sngewthuh ka long ban phin wanrah ïa ka dur kaba itynnad tam ha ka jingim ka jong phi. Nga shait peit ruh kine ki female singer, nga shait sngap. Ha kata ka ri, kaei ka famous female singer jong kata ka state, ka dei hangne ha Ri Bhoi tip mano female singer. Nga kwah phin long iwei na pdeng kita ki nongrwai kiba don ka sap, ba phin trei shitom. Te nga kyntu ba U Blei un nang don bad phi, un nang ïarap ïa phi, ba phin nang lah ban kiew shakhmat. Ha ka dei ka lynti kaba phi la pyni kyrshan kumta. Te ta kine ki ktien ba khyndiat. Khublei shibun. Khublei ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga dei Ibanri Singkli. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah, sngewbha ai jingkyrshan lem ïa ngi da kaba like and share bad subscribe ha ka channel PNS Entertainment bad Ibanri Singkli channel. Khublei shibun. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba nga ïoh ban shim bynta ha kane ka music video kaba la produce da i Ibanri Singkli bad kaba la compose bad rwai da i Bah Stanwell Mani bad ba la shoot bad edit da i Bah Rokinon Laloo. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin sngewbha ban ai mynsiem lem ïa ngi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kine ki music video ki jong ngi. Nga na ka liang jong nga ka long ba nga pan nyngkong ka jingkyrshan na ki paidbah mo ba kin ïarap ïa ka ban peit ïa kane ka jingrwai ha kane ka YouTube channel ka jong ngi, ka official YouTube channel jong ngi kaba kyrteng ka PNS. Namar kumba nga ong mynne ba kam don shuh ka jingmih na kino kino ki bynta, hynrei la sdang na ka YouTube. Te kata hi kaba nga kwah ban kyrpad ïa ki ba kin ïarap ban share ïa kane ka music video, ban like, ban subscribe, nangta ban ai jingmut ruh ïa ngi ha katu ka channel ka jong ngi. Te nga kyrpad ruh ïa kine ki samla mo, wat la dang ngi don shibun kum kita ki jingeh ruh, hynrei kim dei pat de ban duh mynsiem mo. Ki dei ban pynpaw ïa kata ka sap ka jong ki. Lehse ngim lah ban tip ïa kata ka bok jong ngi, lehse ha kano kano ka sngi lane ha kano kano ka por ka lah ban wanrah ka jingmyntoi na bynta ka jingim jong ngi, mynta ba ngin ïoh ïa kata ka nam ka burom haba ngi leh ïa ka kam, haba ngi trei shitom te ka don hi kata kaba mih mo, ka result kaba bha. Te kata hi nga kyrpad ïa ki khynnah ba kin sngewbha ban ym duh mynsiem, ban ym man thait. Long na ka liang jong nga ruh nga ju kyrshan ïa ki, nga ju pyrshang ban pynlong ïa kine ki rynsan ïakob rwai mo, ki rynsan. Katu ki dei ki rynsan na bynta ban peit thuh ïa ka sap ka jong ki, ban nang ai mynsiem ïa ki ba kin dang lah shuh shuh ban, ma ki ruh kin dang kiew shakhmat bad sha jrong.